Ngadap tak sungu iblay sa isian pa negapor ka mamanta iya ka ba ngayo pat banyasam shabhi ka negaktian ka jong blay ka step ka mamanta lese ngong ipi don ki papai ka por mensingin por mien ngai kublay kumju ipi haga kerteng ka jong Jesus Christ. Ngadap tak sungu iblay iya ka ba ngidon ka negaktian ka jong blay iya ka ba ukren bat yai kren bat uyai kren na kasngi shigasngi. Pa negapor ngakwa ban kren ni khubor iya ka ba ngala ai kerting bo Blei U ai kalat ya baroh u ai chance ya baroh bagata ka deke jinglong u Blei jongi but ya gani ka jingkren nga kwa ban pensyong Nongkhryiem magani ka por na u Lucas kalanong ka bakat riyo ka dekot ka ba arposan ka ongom ni ka tin ka jong Blei ti Abraham ulay atuo akon tukun mau mame kat ba medang im melayo pediang ya ki ki babha ki jong me kumjo ang kakting ka joblayang niya ro u Lazarus yagi usniyo wa Abraham uyakren but unia ubreo ubarius pa ubapoy shadujok ka heading hang ni kalong urius pa but u Lazarus ngi bu Lazarus abo uyap upoy siya kasyadam Abraham ngi hang ni ya urius pa abo uyap ukendit uplit iki kamat upoy hadujok haga jing pen kordet bat hang ni la pen ken mau ya u Abraham da ka ba ula ong tiwa Abraham le tu akun tu ken mau mamekat ba medang im melayo pediang gi babha gi jong me hoi u pediang ga spa ga pole se u pediang ya ga ga jing paho pahai u pediang ga kot ka khia u pediang ya ga ga jing dap ya ga jing shlei ya ga ga pau ka show ga jong u biang lut na dong sha dong bom nan jikerdu hagi ru henry ringkat bat kata u Blei ula le bahaya uru nganget ula ai uru ya ga chance lene ya ka lat ya ka kabu ya ka baula ban pai show Blei hang ni Abraham buang pilayo pediang ya gi babha kam dei tang ka spa ka pau kam dei tang gani ka kata ka jing dap ka jing shlei ha ka gm ka jo ka baken jado andre what ha ka ta ka baken jamin sim ru liyo pediang ya ka jing bha ka jong Blei ya ka bau Blei ngangai ula khot ya ula invite you kala don ka invitation kala don ka jing khot snobha ya uru ya ga baun pediang ya ga jing penem andre le se namar ba udap ubiang das ngodon kam you Blei das ngodon kam ya ga jing penem das ngodon kam ru ya ga beneng das ngodon kam ru ya ga ta ga bakin jamin sim wang tang kum ni ru ka biang bagani ka de ga jing shisha ba ba u ni urus pa ubreu hi ubadap ubiang em teng ka long kum ta ba yo Blei uta ubreu ubo sha shadien Namar bu tau bre un kan ma shwai de ki ba u yo ki ba ukta ya ka spa ka po ka nam ka burom ka de jingdan jing em u kan ma shwai ya gita ban ya ka de ki ba kham dan kam ha ga jing em ka jo ka kwa ba nong ifi ka ne ka sngi hoi ka spa ka po ka long ba don kam ki jingdan jing em baro ki long ki ba don kam ki jinger khu ki long ki ba don kam Henry ka ba kam dan kam day ka ta Henry ka day ka jing em bam jikut namar ka spa ka pau ka day mentai ha ka ba kin do namar ba anda ha ba ngingil ayap ngidon kam ya ka jing penem ngidon kam ya ka bneng ngidon kam ya ka jaga shongne ka jaka jong jing suk ka jaka jong jing kemen ringkat baru try baru breo ubam yo ya ka ta ka dan tanggawe ka jaga ba ka ta ka de ka dujok kata ka jaka jonga jingpon kordit kata ka jaka jonga jing slang shabam jigut ka jaka jonga jing babi shabam jigut but nga kwa banong ifi ka ne sngi baw Abraham upun kan mau yo breu ba memela yo ya ka chance memela yo ka la invite ya meru henry meken touch but me doe ya kata ka jing sub Blei medu ya ka jaka ya ka baw Lazarus uya medu ia kata jing suk ka bau Lazarus uya medu ia kata jing kemen ia ka bau Lazarus uya medu Lazarus kat bau dang don hagan ni ka perthai uya ru ia kata ka basniu baro henry la ailat ya uru ia kata ka bau pediang ya utrai bau la pediang bau don baru trai kat bau rus pa uya pediang i ka babha baro henry ia kata ka babha na ka babha tam ula kentat berkata kalong kan jing penem nau Blei
Tadi ta kwa no pi ni kasngi ka Bible ka kren ni ka tamo la nga puli ha ni ka por na ka kitab Ecclesiastes long ba khandai ngani ka khot ka ba khatway ka khot ka ba kham shadien ka ong henry ka por bat ka bok ka ja haki baroh ka por bat ka bok hang ni kam dei ka ong ka bok ka ktin preng ong time and chance happens to all ka gay ka time ka por ublay ai ka por ya baroh But ya kata kalat, lani ya taka kabu, ya baroh ka chance. Ban pai, ban kala, ban wan siya kata ka jing pentamay, jong ka jingim. Ublay jongi, uday ublay ubam jing yo Shillong. Mday bukot tangi Lazarus, siya ka jing penim. Nga puli ya ka po, nagting ka jong blay. Nga siyam nang ni, nagashitish kinong room, ni long baar, kan dikot katway ka ong, namar omdan ka jing yo Shillong, kamat ha ublay. Ublay, junyo Shillong kamat ino. Nade beruspa na udah bedok uba kumno. Ken ma uba baroh kita hai kidai kibla tharo blay. Tongan pulia kan ka paru na proverb arpu ar kan khot ka ar ka ongkom ni. Ki beruspa bat ki bedok ki shemlang. Utrai ulong unong tau jong ki baroh. Ken ma ubaduk leni uberuspa uba kumno dai bla tharo blay. Baru blay jule Shillong yano. Ding ta kan igasngi akwa ban pen kan mau fina kan ktin ka jong blay yo baduk ru trau ailat ba un kala ka mamut yo baru spa ru ai kalat ban kala ka mamut yo baduk ru ai kalat bon yo ka beneng kum ju yo baru spa ru ai kalat ban yo ka beneng u blay u invite yo baroh u khot yo baroh bu ai kan kalat ba dia ka por yo baroh Tengah sengau kan por ka bamentaru ka dia pi ngamtep pi dia beduk na fi dia beruspa ngamtep ndrenga kwa barang fi kan sengi ka babhaya fi ba blay ulale bahaya fi ta ka ba open sengau pi ni ka khubor ya ka ba phim day ban ken sting ya ta ka ba don kam aga jim ka jong fi kane ka day ka babha kane ka day ka sengi ka babha kane ka day sengi ka ba fin command ban chat command namar ba blay invite fi yo ba pi poi do jog away ka sengi blay supen kan mau kumbau la pen kan mau do Abraham yo ne ruspa balale bhat ya me hagi ai kai baroh la khot ya me la pen kan du ya me la kren ya me la kta ya me reina marba me palat ke donot me sarong palat ne pasarong palat pas ngobit ngobiang hi daladi bat pakwa ne me kwa daladi ban yo e ka hok memla dalali ban yo e ka hok uba ai ka hok dei tang mga But happy yang yanga ong utrai nga ai ka hok ka jonga happy. Pagani ka long ka jing shabo bre umla ban kamai ya ka hok. Ude blei ba ai ka hok ya u. Ka Bible ka kren shai ya gata lananga puli na ka shitish ki Ephesus ka Bible ka kren shai ya gata balapen em yangi daga jinga ai kam dei daga jingle ka jongi nyemla ban kamai ya ka hok ong ka tin ka jong blei. Paga kwan puli ka ong ni ka tin ka jong blei. Gong namar daga jing ai lapen em ya pi daga jing kan kata om na pi hi kalong ka jing ai ublay om daga jing le kan mde daga jing le hok om daga jing le kan ba uno ru bonom yo ban snow sarong namar ngi long ka jing tau jong u ya bala pelong hau Chris Jesus Yagi jingle babha i ba play ulala kre lopa yangi bangin yo ya haki de play ubale babha ya ka bangin yo ya hagata ka hok ke jang kam dei bangi trai kam dei bangi la kam dei bangi em hok le le hok ban yo ka hok no dei tang uba hok uba aya ka hok hangi mga so ni ka ski ba menta la fidei komni ubaruspa wanam susarong hagata ka spa ka ba pipidon wanam susarong hagata ka jing tip ka jing nang ka ba pipidon la ni hagata ka bor ka ba pipidon and re smo sarong yun ka way ba yo yung ka invitation po try u cut if yung ka sngi ba si siya kumyanga u blay u cut ani kumyanga u blay u invite kumyanga u blay u lebha Pili man sarong ba piyo unu blay cut unu blay uba bha hado gata uba invite ya pi o lada pi long uba kumno compare re cut ya pi gane gasngi ngam tep unu beruspa ulale gi kam gi ba kumno kum beruspa le se ulaban le gi kam ki ba thala ulale ben kam ki ba harukom re lale bha ya uru la ai chance ya uru la ai lat ya uru ba unyo ya ka jingkelak bombot andre ukan tat ya ka tanga kwaan puli yang sisusin ban pin kan mau ya ka nikatien ka ong tio Abraham muli thu akon tukan mau ba mekat ba medang im melayo pediang ya ka ki ba ki jong me
Upen kan mau ang akon. Mem kan mau ya kata, ba me malayo pediang ya gi babhagi jong me. Kan mau kini kawai Blei U sakren ifi haga sngi jong jing bishar. Ya gani ki kintin ladap hi miss ya gani sngi. Ladap hi miss ban pediang yu try haga ni sngi. Haga ni klip mat kamata pin sa sha kli haga sngi jong jing bishar. Hatong am shimla le bhaya me, hatong am shimla ailat ya me, hatong am shimla ai me ka por ka mamen kala, hatong am shimla ai me ka lat ya ka kabu ka mamen kala. Mem kala tengam la ban le hang ni medan hadu jok bangalam la ban say show yamen ang ta ba uni urus pa abo poi shadu jok usakut sa ang ta tang she drop ka umro yo katagal air ka ba ring men sim ro ho kalong ka ba tan ban yo ring namarba kadon kajing kerdo leher oh ka kerdo kajing suk kajing kemen kading ka barhem ka batang kamdei ka ni kading ka bang ui da ka khamat ka jungi ka ni ka ding ka ba kham special ka ni ka ding ka batang ka men sim jong briu sa bum jikut Mga kwa badang ifi ka ni ka sngi ka bamanta la ka kti ka jong fi ka khluit tang hi mombati na ka khluit tang hi jing proy kat no ka jing pang u briu haban shong bum jikut hangta Siya bam jikot na marba ukentat yaw Nongthymmai. Na marba ukentat yaw tau bahok. Na marba ukentat yaw jing it ka jong Blei. Tadaying taon po'y siya ta. Pangakwaam ng ifi ka ni kasingi kakren ni khubor na marba nga sungu it palat ifi. Kakren ni khubor ngam kwaab hin babi hadu jok bam jikot. Kumba babi uni urus pa. U jisu yatu yagani ka jingja uda ay yagani ka jihikai ka basyay kadar. Bauta uba pediang uyo ya ka jingem bom jikut uyo ya ka jingsuk beneng re uta uba kentat uta uba sngo serong uba sngo dap uba sngo biang ya uta ubriu lakre ya ka dujok naga benta jong u khat sung bai fi ni ka por ya ka ba fin e no ya ka jing sarong fin e no ya ka jing sngo dap fin e no ya ka jing sngo biang fin e no ya ka ta ka jing sngo hak haladihi re fin pediang yu Jesus Christ Kana yung invitation, hindi ba kat mga pastor bantay, ukat u Jisu yapi kana kasngi. Utrayo ang kon nga it yapi. Ngala janwan wang, kapuar kam syasyo, kaday yapi bafin pediang no, yo pin kredit, yo bafin kordit siya bam jikut hadu jok ding. Kakwa banduay nam tajong fi na kapuar mentah, lada fi kwa ban pediang siya utray. Ngara ikikti jong fi na kapuar, fila bandam kok siru. Kum kadak fin pendam yilde khamat jong Blei ni duai. Try nga duai na ka benta na ka khon jong me. Try nga duai na benta na khon jong me try. Me khat iki ka ni ka sngi, me la ai ka ni ka por, me la ai ni ka kaburu yaki Blei. Balganget ka ni ka por, bang ni ka kabu ka namlang le no e yaki ko try. Mga duai nga kerkhui fi ka ni ka sngi, fin long no ki nong buot jong Jesus Christ. Fin kala long ki senran ki jong Jesus Christ. Pi bot yo namar fi sngongo yo pi bot yo namar fi sngongo bar fi sngo iet yo namar de ma u ba aya pi ya ka hok de ma u ba sat ya ka pop jong pi de ma u ken u ba plong ifi ki ba janai de ma u ken u ba ai fi ya ka beneng u de ma u try jong ka beneng ba de ma u ba ai fi ya ka beneng balada pi diang yo fi la yo ya ka beneng na do man nagasngi pi la yo ken ya ka ta ka bam jikut baru jisu ka jingso nga duai nga kerkhui fi bang ka khubor kan na rung ha ka man sim ka jong pi kan ka khubor kan na rung shi ka download ka jong pi mdei ba pin chu tip nrei pinda yo itho shi sha yo try na do man da gasngi ba pin yo itho yo ba pin eat yo da ka download da ka man sim da ka jingmut ba da ka bor jong pi baroh nga duai ba no man da gasngi pi op tiang yo Jesus Christ ba ka bom jikut ka jong pi kan long baru Jisu oh leit ben krek ka jakai pi on da dap so shaw pi ba ka jaka ka ba udan piru pindan hangta nga duai nga kerkhui fi ka sngi hagar tengu Jisu amen but amen thank you Jesus I go try na kerkhui fi bless you bon amen